Menta kasngi tok ding ka arpo artarik leber arajara posau. Ki noelam ka Voice of the People Party. Ki lahyar syakasnong new Mawlangsu ban PYNSHAI Paidbah eki matrikam joko party. Na kabanta ke election MP kaban salong haka katkanai trek yayong arajara posau. Ha ketika sngi wala uba riki eja sengkon. Uba de Kyrtong cemlala banyadon rengkat. Heriki Paidbah eki le Tuid ban sengap eki PYNSHAI ni ki noelam bakan tub uba powel soklet ba marbut dekar baru uba ARDENT milal vasayomot. Ubadiru presiden ramba joko parti. Uba ARDENT haba ajing keren haka negasngi. Ula banjur kumno banwanra eka jingkela berkat sencar kadar ke bakut. Ngui bagaton kajing ling a, kajing pisa, kajing dukha mensim hapdeng jong Paidbah. Kajing snow kutla, kajing tiing, kajing rit mensim, kajing ardetien, habangi pet ya katai kala syai kala sisngi jongi kon kikti kajingi. Haba pai shaka jinglong jingman jongani ka ri kajingi. Haba pai shaka yok kakot, kakamai kakaji, kabla kasngi, kasongsok, kasong singan, karoi kapar. Pada ba pet iki jinglong, o kapin a, kapin pisa, bat bun ki kuslai, kiba i jala ka jongari, bat kiba perkat jala ki jongi kon kikti. Pada ba pet iki jinglong jingman, kiling a, ki kuslai, bat kita nak pergi kata jing dukan si. Wat hapo assembly, banang, bagala dan ka jing songsok, hagi jaga kaput. Hendai anda ngapai menagani sport kanduli. Nala kli ni kita ginong song snong. Ngong kumno ke jingong jingman mentas ini. Kala kamsok le kumno. Kyong sok senu ba. Habatang bagin brap ru ngimi oleh drap show. Hato ya katangin ong ke jing sok. Haka bagi briu ke ji tam bagin lep. Kemen lep sigi jaga rap. Kabagi jurat bro si kata kimio show. Kumno ken kani ke sarkar MDA kanut bang bagal dan ke jing song sok. Amar kata rau ko ki Paidbah. Ngingin perkata yang ledi ko mengyong. Ringi perkat ye ka jat benriu bro kawai. Ba ye ka rihi ke jungi bro kawai. O ngi pangmet pi banong bagi tai ki Paidbah jungi kin siduk no kamakha ye ka jingong try ye ka kendau ka syap. Bat kata kalong bat dom kam bangin yo banon ra no ye ka ta ka jingla ha ka sinshar ka khadar. Kadai tang ka jingla ha ka sinshar ka khadar. Kabangila ban yo ye ka ta ka sinshar ka khadar ka bakot. Bagaimana kain berweng ya kita kijing wet kicirwak lagi jingut kijing perkat jauh Paidbah. Daya lor kata nongrim ya raikut bagin sengno ya kani ke seng sign pertai ke thamai ke bangil ai kateng ke Voice of the People Party ke sur ke jauh Paidbah ke jing kwa ke jauh Paidbah ke jing terang ke jauh Paidbah bat kata ke thong ke bangi jon kun ki nongelam jong kun ki nongelam kibadan ye ke jing kli ban weng ye kita kijing jenjar kijing ling a kijing dukha mitin kijing Paidbah larang imra ban wanra ye ke sinshar ka khalar ka bakot ngano epi o ka bangin wan hangi swag election ban kular ye ka beneng ye ka khendo ban padya hapreng jongpi ko ki Paidbah kadai tang sinshar ka khalar ka bakot ka balaban weng ye kata ka jing lingkom jing perkat ka jing ling a ka jing dukha bat ka jing ritmen sim na preng jo Paidbah ni ko namar ka tabau bo Paidbah unslutu badai tangga sinshar ka khadar ka bakut ni ko banwanra ye ka taga nongrim play ha ka taga politics lani ha ka sinshar ka khadar ong itep ye ka ni ka ri khasi jantia kom ka ri ki life house im ka adoloi ni ko apan panpai shi ka tunrai jong sinshar ukhasi ki por ke bamshwa la tip ye gari khasi jantia kom gari ki life house im kha adoloi kini gis im ki doloi ki de don ye ka nyam ka rukam malau snem ki don ye ka nyam ka rukam ban aingo yo play ban juai ban pirat ban kerpat ban kerpan now play nong bo nong tau Kenang mau play un kurku ya ka et ka hima ka ilaka u play un kurku ye ka lingkha ki risai ki jongi u play un kurku ye ki kti ki kam jong ki khon ki hajar kenang bagin yo ya ka jingem ka shongsok ba ka jingem ka bapaho ka bapahai kini ki sim ki dolai ki skauto ba kimra naladi ban kurku yo Paidbah lani yo khonu hajar kimra naladi ban pelong ye ki lingkha ki risai ki basai so
ki snowto ni don kam yo blay but ka shong ha ka bor ka jong blay bon kerku yak et ka hima but day namar ka tarau ni jio snow bha yak ni ka pamblang smith ka pamblang yodu ka badang dan haduk mentamane kata ka nyam kerukom aga ba usim ulongru ulingdo nyam uba pendap ya kata ka nyam kerukom mala usnem kata ka yang sakhi ya ka jinget jong ka jat mreu ka jingi kata ka yang sakhi bawa kinong sinshar ka jingi kim shane ala ka jong ka bor mreu mala usnem ki ayo ki aidem ki tuai ki pirat ki pelong ka nyam kerukom kita dan kata ka pamblang kita dan kata ka jingkinya ayo ka jongki yau play mala ka snem o ki Paidbah be jonga dena mar ka tarang ngi kwa banong ya ngien ye pen khot ya ga ni ka sinshar ka khadar namar balai baro shikata lapin snow tho bakla yau Paidbah lapin snow tho bakla yau Paidbah ba kata ka politics ka dei ka kam ka bajaklia ka kam ka dei ka bajabo o Paidbah ki nongalam jonga voice of the people party kemnget baga politics lani ka sinshar kharar ka dei ka bajaklia nginget kene ka kam ka bakantang nginget kene ka kam ka bakhot kene ka sandur ka jonglei namar kata kadau niong baga voice of the people party ka pamsap kanum don jaka ko ki Paidbah haga voice of the people party ka thok ka syukur kanum don jaka haga voice of the people party ka pinthami ka pinbit briu kanum don jaka haga voice of the people party ka pinyar kpot kanum don jaka kata kadai ka nongrim ka bangi kwa banyitu yapi ko ki Paidbah katma persya eka pamsap katma persya ega jingduk katma persya ega jingle shiliang khamat kata ga dei kan nongrem ka baningkong kan nongrem ka baar ka bangingila bo kom ka party kalong ban pen scam ya ga ni ka jinglong try ya ga khando ka shat badi ga ni baro ka bagi khamat jingi nilaban I badi ka bagi khamat jingi kem laban I bo play ula bo be bo renti ula thau ya ka perthei ula penlong I ki lom ki wa ula bo I ki ding ki sit bani iki wa ki krem ki kro ki shat ka khndo ka seiso ngidon ki mar po khndo u doyong u maushun u mau u shap bat kum ta ter habangi kren ya ka jinglong try ya ka khndo ka shap ni kren ru ya ka spa jonga maryang ka bo play u tersat hagane ka riji knang bani nin em leng ba ka ni ka spa ka bo play lagalong ki ding ki sit lagalong ki wa lagalong u mau shap u doyong u maushun kadai ka spa ka bo play ula kerku yangi ni kwa ban pen scam namar kata ya ka jinglong try namte hangni hapo Mawlangsu kini ki snong ki badan hasanda ado kanungi snow tho abangi kren ya kata ka jinglong try ya ka khndo ka siap pila banong wei wonon kini ene ka khndo jingi mo ya don tang pramangi Andai to berkat ya kita ki senang ki badan hasanda jauh Asam. Berkat ya kita ki besyong halang pi. Habang awan syatanya itu diberi kirit mensim. Namar kampat don kajing pinti kena lani kajing snow scam bagani ka kendo kandang don naga kti ka jongi. Hang ne po Mawlangsu barabor ngaya chikani ka senang ngale cepo nong bodum ngale cepo nong riat bakum ta terteng ngajuyeng. Bantai ya kajing ihyang ngajing itenat jangan dikasih Mawlangsu. Dengan snow bapiwan jauh kan dikapor, kadi kejaga kaba pengat, kadi kejaga kaba itenat. Ni sokuman sibonru banyui ba omtang na po Mawlangsu ngingait na keleng kisnong. Piwan ha nakapor bangangait kamtam hagani kasngi. Omde bapiwan tungan yawan hat unon siu berterah bapiwan ru. Barsnap ya kajing PYNSHAI. Hagabidai kajing ijit kajongi yau MP sa Lok Sabha. Baru filiatif bagi jengjit yau MP nampak keselong kanlong kakak kendai terek jong ude ubna ibanwan. Bad nakaseng VPP kemala batai bak marbut ngila penyeng. Yau wei ru krau perkat. Urus stan urus campang badita ilong Dr. Ricky AJ Singkan. Lese na preng jong fiki Paidbah Finsngau benut. Pikak ban keli kemno Dr. Ricky imuan pat habai dei Kyrtong. Tendai namar ba ya banlet keleng ki jaka kan dikapor bangilong meeting meru ya banlet sekwidai ki jaka tendai ngisok komen pat bai lawan iba ARDENT. Ia ini Dr. Ricky Singkan. Oba fi ki Paidbah napok Mawlangsu. Napok Jingïalang.
Napa nongriat bat kisnong ki bamadan ki mahab apa ka Rambrai Jengam konstituensi bat donru ki mahab apa ka Mawphor Rashan. Bila aban keli ue unia Dr. Ricky Edia Sengkan. Waka banyak tu ya pi amdai bai long tong nohikai hangtai apa nuhu. Hakini ki Abu Frasnam. Andai ulong ru ukna skol ubastat. Hagapor bayile matric ilawan ka first division. Nanta ila peteng ki kajing pule kajong i haka class 12 barakatu ka por ki khot ka PU haka commerce ilawan na ka first division but ilayo aru haka top 10 nagabaiwan haka kadran ka balay nangta ilalay puleru ya ka become but ila pass become ru haka first class ilayo aru haka top 10 ilalay pule ya ka master degree but ilayo artli ki degree haka master degree kisamna pule nuhu kisamna pule college ki tibha banyo artli ki degree haka master kandai ka basok ila pendap ya ka MA economics but ya ka MCom ru kumju but khadu ila yo ya ka nam PhD mo kadang sa khat ini doktor